Ki karkhana ha ki yeng bat ki karkhana red kila judon kebenta kebakongsan ha ke imlang salang jongi. Kipen I ya kesap nuandur kejing shania halade bat kejing la banpen kela ya kejing mut syakimar lengba kejing tebet bat kejing sultanat. Halendat jongman la kekamberit kedon kejing itu khana. Kejing itu khana sepang kejing kut jingmut kejing yo jing hikai bat kejing pos niu kibawandur da kilat kilenti kibadon la uput Henry kibadon jingmut. Hal kini kebenta ngia kendu ya I Melanie istamla padai inong sengkam sengjam ibalas dang ya kejing ya Lynti jong I sya keperthai jong kejing tak Jingpynitynnad besnahi bat kejing sumar ya kemet tang hakerta kebakat nyusnam. Katba kibabun na kiporlok jong I kidang sedang menperkat ya kalawai jong ki I Melanie ilarai banwanra ya kejing I jong I ya ke makeup bat kejing sumar ya kesni do sya kekam ba iteri shisha. Nadu ki lip gloss hadu ki jingpen khut matte ni ki body scrub man la kamar kaba idie menta kadai kaba lashna la thau bat lastang da ki kti jong I hi. Ki ikaba inspire yang abangan sedang ka Mellicious kadai when ngadon her class 11. Di actually ngadang shudap ka banto ICSE at that time and ngadang syong hayeng ikum tu ti ngaperkat like I'm a big fan and I have a huge passion for cosmetics and beauty and everything wellness and beauty. Ngasile makeup ikum tu yala di ngasutanat bhatang ba dangape ki ingredients pat jang ki cosmetics brands ma ngayu I ki don ki harsh chemicals ki cosmetics brands ki ba shnada ki chemicals ki ba long safe kenya ka skin jangi ti nga perkhat hakwe ka sngi nga shong ngandas dang ya ka beauty brand jang la di kan long kom nu tharai ti nang ta ti nga thu ya my parents ya kata ti my parents riki ong yes you go ahead ma ti nang ta I started my business. It was very small ningkang nga sedang shadi berit bha da I nga shushna di lip gloss kum to nga try it's more of a trial and error na do ningkang ken nga try nga le research for a very long time. I think for more than a year and a half kum to nga le research wa ti ngan sa sedang biang ban ngan sa rebrand ya ka ngan sa penmi da ka ba he like ka brand kum to. Kejing ia jong I Melanie ya ke makeup pat kejing sumar ya kesni do kalas dang las lembha shwa ba kam jong I mandur. Ke kebalas dang kum kejing kwatit shen kala long kejing pos niu bat kadu brand tiar kosmetik keberin. Da kesap penwandur bat kejing kershan jong ke long yeng long sam halendet jong I ilas dang banye ya kejing persyang bantenju bat banyo jing hikai. Kum kiwei pat kistamla nong sengkam sengjam ila ya kendu ya kejing artatien kejing keli bat wat kejing ban kia Henry ila yai beteng ban ya chakmat balapen ki om da kejing kwa ban ya le ban kiyo ban ya kiwei Henry da kejing kwa ban thau ya ke badan jingmun. Menta nga the ya ka glycerin ka bangan sadan kam ya u lip and cheek tints ti ngadan uni u thickening agent so that uni u lip tints ringi unum long too runny, too watery and then it's gonna spill all over. Akan mix try kini. Since you evolve consistency, it's getting thicker. I'll mix this until I get the consistency bang ako.
let this sit for a while. Di shim ka water, iodized water. So I do not use normal water. Namar ba ki kaha ka normal water ki bon ki impurities, ki bon ki bangim tip, ki bangim padap ban test AA. But iodized water is something that has no more impurities. So I will nanti saka iodized water mata. Nanti kanikat ban biang banya habat ketika glycerin ka bangaladap. Iyo mana? Mengadap clear mana? Mentangan test ke coloring. I usually use food grade coloring or cosmetic grade coloring. That's much more safer for the skin, and even if you get to ingest it also, it's safe for your. It's not as toxic for your body. It has become thicker, as you can see, and it's going to make our tints also a little more thicker. Menta ngala dap ban king ya kani tinggal ayo ke consistency ke babiang dengan test kendian. As you can see, ulak long ini dengan bot nak syakendang shipang. Menta imelani ipenni punjat kimar pasnahi da kikti kum ki lip gloss, ki lip oil, ki lip and treatment, kimar ban kershut matte ni ki body scrub, ki lip scrub bat ki blush. Iway balashna da kijing iet kajing ya sya bat kajing kmi benya ya ki jinggan kan baro na kabenta jong I kajing shna ya ki mar cosmetic kadai lang kabut thau bat ka science ida jiat benya bat pikir bha ya ki mar bapanan kam habashna ida kmi bha ya kurkom khle bat ida pek benya bha ki rong ki rukom long bat kajing sma. For me, it was more of trial and error. For me, it was more of consistency and time and effort. Bun bahaka research on kini ki formulations ma te ngale research te ngapet ki ingredients kinu ki babha kinu ki bamlong te try nga shna nga sedang ban ngapet long nganda shna te ngapet kabyang ne em ngatas ki parlog ha my family ekum to te dadam nang ta dakila if it works for everyone te I launch it in the market. Ki ingredients te ki bon ki banga nga sauce na Meghalaya ru kidan ki ingredients ki banga sauce na Meghalaya. The new product ka banga dang launch min hakani ki bath salts te haki bath salts kidan ki there is this one hero ingredient that is roselle powder, and roselle powder nga sauce na riboy te nangta ki wepat ki ingredients ki ba ngimpat yo shane ki de ki kum ki shea butter ek bam dan shane kum ki vanilla essential oils ki bun ki essential oils ki ba bamyo na Meghalaya tinga haban sauce na shabar. Now this is called a double boiler method. Timbentang ay lahat ya kaniba kan siya.
The hakani lip oil the main ingredient kade ka castor oil, and castor oil is a very good moisturizing carrier oil for your lips, and it's thick. It is also nourishing, and that's why I love using castor oil on my lips, and that's how I made this oil also, that has the main ingredient is the castor oil. Di menta kani kala lut di ngabo ya kani hakani gajan mar bakadang klit palat. Di menta ngarathe ya kani ka umpnyang hado ka consistency ka ba nga Jingpynitynnad. Ngan mix hado ba kan ngan yok ka consistency ka babiang. I'll add another oil. Di menta ngan I lad ya ka bukan shongsho bukan dat tash pa. Di menta kala pejak kani ka mixture rangi di ngan add no sa the coloring and then the flavor ngam juice Jingpynitynnad ban use ki fragrances because they're not safe for the skin, so I use flavoring oil. I will add only a very tiny bit. As you can see, I like the color now. I'll be adding a little bit of shimmer also. As you can see, mentang ada. Mentangan add a little bit of flavoring. Tahu mencupan semabang. Mentang ila ada bagi lebar. Mentang ngadan ki body scrubs, ngadan ki lip glosses, lip scrubs, ngadan ki lip oils, ki lip and cheek tints, ki blushes, ngadan I have this lip balms ru ngadan ki dang bun ki ba menta ki in the process bangadang shna ki bangan sa launch pat na kabenta i Melanie kanong rem jong kabran jong i kasdang na kitiar bagjit. Haka jing sumars ni do bat ke Jingpynitynnad cosmetics ke kabakta ya kas ni do kalong kapokong sanbha bat isngutu ya ke jingket kli ke bawan rengkat bat ke jing thau ya kimar ke ba kiwe ken peran kam man kasni dak bajit ya kitiar ki bajam ki bayadai bat kasni do bat ki balat na ki dawai chemical ki basniu ishna ya kitiar ki ba ajing ha bat dei ban ya ke bapen sniu
ki umpriang natural oil bat ki dawai pen khot sni do ki bajem ki long katan rai jong ki jingpen kre jong i ka ba pen pau ya ka jing he jong i ba ka jing itanat ka dei ban kershan ya ka jing ko jing khya jong ka sni do ban pen thut ya ka kani ka rukom perkhat kam dei tang ka ba pen ye pher ya ki ma jong i henry ka pen i ru ya ka jing it jong i banchna ya ki mar sumar sni do ki ba sumar shisha ya ki brio ki ba penan kam ya ki Tim mentang ang mabanshna sikini ki body scrubs. These body scrubs ki day ki bangashna daka sugar. Sugar is my base, and sugar ka day ka natural exfoliant. They I use but vegan soap base, and this soap base also is ka day ka babha for your skin. Kadan there's oils in it ka bangalada shna lupa menta. Kidan ki oils, kidan ki butters, and I added ki ingredients ki belong very moisturizing hangi. Ti kani ka benefits rang kini ki scrubs ki de ba de tang ba ki pen khot ya ka sne daru. They take off all your dead skin cells, and ki pen lung biang ya ka sne da jong pi. Ti menta ngan add biang kani ka soap base kendian. Kani ka body scrub ka bangaladap shna lupa namar baka shimpor banchna. Dafi use ikini shimdan kam shuban use saban dan use sopro namar ba kani kala long lupa kala don lupa benefits of jang ka saban and jang sopro ru haka cukup. Uniu bangashna mentau di sugar based body scrub, and ngadon ru walnut based body scrub, and walnut based body scrub pade ude bakam long harsh kindiat kam long coarse powder, but this is for sensitive skin lani yaki khilung ru kilong ti walnut powder pade ude yaki bala hair and kiba kam long dry ka skin kiba kam kwa ban kam coarse hapar ba fi scrub ke te mentangan bentai kini arjaka nama bekidan atli kirang dengan haban mix kita kirang te mentangan klei ya kene kirang bangan mix with another color ke kani kadika kalongkum ka purplish plum shade, and ka scrub ka bangan sashna kaban ngan shna na kini kadika ka khat ka Barbie mariposa. I got this cotton candy pink color. Kini ki scrubs da feel ada use ru ka scent kan sabe ha ka met ka jong phi hadu pin ladap sumru. Compare bunga pendan kam da ka ju ka siang ye kini bra asli ki flavors namar ba ngan haban mix hi shibet. Menta ngaladap ni beratli di pink and purple flavor di mentangan tap shwa bangan i shashipang kajing long samla haka kam lajang kawanra bat kajing e ki bopher
Melanie ipenyat ya ke Jingpynitynnad lang kabadawa hapreng ki Jingpulie ki assignment ki Porsche namar pat ke Jingphashna jong kinong them. Kidan ki por be isngo bala nyow ben ye tang namar ka karta jong i. Ngai kum kini ki jing kim shem la khang la the penban kilapen wandor ya ke jingle Lynti jong i bat kilapen klan ya ke jingkut jingmut jong i. As a student and as an entrepreneur, the ngahaban bangan delegate ya ka time jang ama ka don ka por ka ba I will work on Mellicious, and then there are times ba ngahap record ru ngahaban manage ya kataken ngahaban manage ya ka yaki businesses ka makeup ka Mellicious events, and then there are different things kiba I want to do, but also studies is also very important for me. They kum ta ngala alit cha college, ngala wanna college. I work on Mellicious. Then again the next day I go to college. I started everything from scratch. Like it ka kam hiyangab namarba. I had ngampat julet classes or anything. I don't know anything about this, but I started from scratch. Sakawe de kajing ru kadeba kibru kimda shimkyathanya you know bakade ka local brand ru and kibun bhaka competitors ru in the beauty market ken the ki yakata ka trust ru because I'm still young and it's a local brand kumto the ki kimda ken kya than ken yakata the kata hi ka kampadon kata ka trust factor haki tamba the moment they use pade kila so thoba ki kade ka biang shishapat Kaperthai jong ki Jingpynitynnad ni cosmetics ka kantup ya ka jingyo jihikai baman la kapor ka jing sothu ya ki tiar bapunan kam ka jing shngan jong kasni do ka jing song ka jing panpau kerteng bat ki jing long jong ka yo ka han Melanie lawat ya ka jing tip lingba ka jing wat penia ka jing pet penia ka jing persang bat ka jing bakla bat lingba ka jing hikai ka ba ilayo na kibri ki bangit hi nga kabanta ki karkhana rit ka jing yo jing hikai kam julong barobor tang ha ka kamra class bunsin ka ja haying lingba ka jing shem bat ka jing karshan na kibriu patan saudong kidon ki tints but ki blushes and ka difference na ki kade ki tints ki de ki water based, but these are cream based ki ba filaban ta on your lips, on your cheeks, on your eyelids. Ki long kum ki Rare Beauty blush kum ki Sephora blushes. Ki done different kinds of blushes, but this blush is a natural and it is made of natural ingredients like shea butter, cocoa butter, and then beeswax kum to the mentang and fill no kini ki blush. Tim mentar kini ngin haban shwa mentar ngin set shwa bikin settle bikin pejashwa dadap nang to ngin sa tap iki dikini kijing tap hadin pada ngin sa it's ready for use. Ngayon man sim naka passion ka jonga don my driving force ka debe ka passion ka jonga, my love for beauty, my love for makeup, the kata ka jing trang ka jonga ken ka jing ka jonga ka kam ka bangale. Melanie ilapen yengi kumnu ipen bat ikhle bha ya ki ngiang ipen kre ya ki jing pun khut natural scrub ithe ya ki rong ha ki jing bu barin bat ita kerteng ya ki mar paladet jong i habapet ya ki kam jong i kapen pau ya ki Jingpynitynnad pesisha jong ki karkhana halayeng ha kaba ya ki mar omtang lapen ni hendrai lashna dakikti. My marketing is mainly through Instagram, and also I do pop-up sales every month in and around Shillong Kumto, and when there are festivals, that's where Mellicious will be, and then through word of mouth through kibun kibru kiba tip yaka Mellicious through word of mouth.
Kini kide kindia ni ki products ki jangan ngan penia fi mentai kini kide ki body scrubs ki dan Southly ki jan and mentang dan Barbie Mariposa but ki aerial pastels ki dang bone root dari pipet naka website ka janga ngadan ki lip tints kawe kide maroon shade kawe kide red shade ki lip scrubs ru kide ki ba very moisturizing ki balaban penjai ki chapped lips lani ye ki dark lips if you are a smoker lani pi dan dry and chapped lips kini ki yarap bahaya pi kini kide ki blushes ki lip and cheek blushes cream based kini ki blushes ki dan atli ki shade kini kide ki lip glosses ki dan hinyau jat ki rong and pilaban jade hi na ka website lani na ka Instagram lani na ka WhatsApp ka janga kini kide ki lip oils ru ki belong very moisturizing ka ba pinsa dan kam bha ka winter time lani ka summer time ru tang ba pinchu pen shiny ki lip sang fi kini kide ki lip balms filaban use ya ki shinrang ru ki kenthai ru ki bon ki uses jeng kini ki lip balms ngadan ini kini ki lip balms ki bade cooling ngadan ki normal hydrating lip balms ladapi ko ai kini products ki janga select na ka website link ka janga ka dan ha ka account ka bakateng ka Mellicious ha Instagram lani philaban type ha Google mellicious.in lani philaban text yanga ha WhatsApp ka number ka janga ka day 8729991307 Lingba ka jing ya Lynti jung ilanang ban batte ya kapor bante ya ka jing smooth cam bat ban pen roi ya ki sap ha ka kam kloi ban ye ki babun bat hamman la ka sinjam ka long yeng jung kala yeng hasinda jung kala beten Lynti ye kala aiman siem ye bat kala nget ha ka jing anglut jung ka jing kershan jung kala long ka banta ka ba kongsan ha ka khana jing job jung Ikon jonga shisha kata te ilakio shaprang na kini ki kam gujong iki ba ile hi nang ta ngasngo man ai ru man sim ye ki wei pat ki para samla ki kon samla gi jongi ki ba bon ki khana khasi ba start ki ba nang ban trei ye la jong ki kam rei kim nuot le se ban tor shaprang rei ngai man sim bi phi ba ro hi ba phin long lang kom ba long mai pintur shaprang but ki ba khamtam ki ai min se mira ki khun ki ti namar ba minta ki por ngim yo kam yo jam sarkar bangin chu ap sa tang kam sarkar ngim la ki ngidan kam ban sedang ki kam baret baria ki jongi na ka baret ngim sakiyo ko ba he I really have big dreams for Mellicious. I really want to upscale it to a very a big brand one day, a very recognizable brand, and it will be like among like good brands in the market ekum to tinga ko ba kan ngan sedang bangan upscale bangan ngan reach more people na kidang bun ki bri ki bampat tip ya ka ni ka brand ka khana jong Melanie ka long ka jing penshisha ya ka jing klan jong ki kambaret bat ya ka bor jong ka jing yo chingai ki samla lingba ki cosmetic balashna da ki kiti imsham latte tang ya ka kam henry lashna ya ka Lynti bala patai da ka jing smotanat ka jing don sap bat ka jing slur ki karkhana hala yeng bat ki karkhana red kidang yai beteng man penwan rol ya kishnong ki thau jongi da ka ba jaka yakum kini ki chingmut ki bala pen roi ha yeng ki ba ya kershan da ka long yeng bat ki bala pen em lengba ki chingtoi shidom I encourage she barok hat ki khina samla mentama but if you have your passion you always go for it you have to start what you think ka fear will hold you back fear is what's going to pull you down and even though it's small da ka barit ne da ka ba heru
anything te pi haban sedang pi haban, you have to follow your passion, follow your dreams. Namarba you don't know where it'll take you, and I did not know that I would be here at this age, and mapiru nga encourage pi bapin always try to grow and always try to be productive always, and find hobbies and do something that you love. Habang ipankut ya kani ke episode jong ka how they do it, ni rakhya ya ki samla nong sengkam sengjam kumi Melanie ki bapen kan mau yang ni ba ka jing thau ya ka a dala ki jong gikti kam dai tang ka kam kadai ka rukom bapen pau kadai ka jing ya Lynti jong ka jing yo jing hikai ka jing roy ba ka jing ai man siam ya ki wei pat ha ka Lynti.